KSU mau kerwat circle rengkat ke SHG na mau langwir cluster menta kalai pau terik naiwing arjar arkusau komisi benta jong ke jenglek buram ya usim barat pa jong ke hima maharam sim ship ubadai uwe usim ubalayale lajlut hagi por jong ke jingsen syar ki doli kaseng KSU ke juraki buram ya kini kesengi lai pau terik naiwing kabadai kesengi jong ke jing peniar ya uput usam jong ke hima maharam da usngap sing sim kumjuru ha Southwest Khasi Hills District kiken mau buram bat penbena ya kini kesengi kum kesengi syuti ban ya snok ketilang ya kejing rakhe ya uni uriu ya le laj lot ha kejing lang lingkot na kaliang keseng kalapen pau kejing benyau ya ke sorkar bat ekonomi khmat ki bam shim la shim khia ban wan ra ki lat penroi ha kate kathan wala kadi ke shnong ka bala khayu sim u bakrau ka baken thup na du ke surok kelinti ki singkien bat kiwe de Syesyu akan kesengi la yo ruban pelipat ba ya ke jakalit syabar bala penchna da ke KSU mau kerwat circle ling ba ke skim na po ke KHEDC. Lam la ni kita ki office berar jong ka CLF jongi tengi yang ne ban singa ban penpau kata ke jingkemen ka bakrau na ka bata jong pi kum ka KSU ba nyaptep mano badai presiden mano badai sekretari rei ngacu ai kublai kelum langi ki baro na kam ta KSU ho ngilah terwah pi ngilah tho da ke ai da ke jing tho pi ba pen pedang subhai ni bangin yo ban ya sim bentar kat lang bat pi ha kan ka sni ka bakrau ka bangi tep pom kan ka sni ngap sing md ka bangi rakhe mala usnam khamtam na ka banta jong pi kum ka KSU ki jakare bandon kita ki kot ki baskem ba ulabu hang to ha chinong na kita banyale persya ya kita ki dole lan kita ki nongsun jong kari jong bar kajaj benriu jong ki khasi ki ba je jongi te lengba jong kajing don ka jong uneus kala long kaburom ya kasnong mo tngam hi borok kawai bat om tang ya kasnong mo tngam handrei ya ka hima hi borok ki hima maharam namaru neus ulalong bakrau do kata ha kita ki por ke bam chua ha ba nging ila shu yo sngew satang ya ki khana bat om don shu wata we na padang jongi ubandang ubal dang yu ya kita ki dinjat ka ba ulay alam handrei lang ba jong ki jing thok jing tar ki ba ulapen ha ki long shua berkapan long ya ki khun samla bat yang ki long kemi bangin don kata ka jing kit kle ban syakri yala ka jong kari berkajaj benriu khnang ba kari berkajaj benriu jongi kanang roy ban kanang san kanang yar watla ngitip ba kajaj benriu khasi ka jongi ladang yanu jor barki wei parki jaj benriu tang hapo jong kari India ilong tang isembo barit pedang jong ka duriau ba ngilayo ban wan kejat beng akan ni kajaka bangin kenmau ya kan ni kasni jong ka jingdap cispa nyu pun ru tuli kisnem jong kasni peniar hima jong nusim bakrau jong hima maharam barkajaj benriu hi bro kawai nrei ka ei ka ba kum kaseng isngau ba kani kasni kalong kasni ka ba kajaj benriu hi bro kawai oj larang ipai ha ki wei pat ki district apo jong kani ka jela ka jongi ui bakini kisni ki babun ki wei kitrat trekam jong sorkar ba fair ki pelong ya kasni trekam rei ka ei ka ba hang ni apo ka district ka jongi dang hakini ha menem stem na kaliang ki dikot jong ka KSU ki lalej ban khang ki babun ki office ki trat trekam ba fair jong ka sorkar nomar ya ka ei ka ba na kaliang jong ki bor district kila penjari ban IST kini kasni rei babun ki le persya rei kum kaseng hi isno ba kani ka dei ka ei ka jing yuroj bat ka jing burom ya unus imbakrau jong kani ka hima maharam